Pat, vitamin. Vitamin, mineral, diet. This is khñiang jingpang. Tu sni lah khlek kot wa pang ma lah. Has tu lah pang mat lah. Jibili bili sumar ka jingho. Oh, kuat na jong. Mei, jibal balei mei mela. Sela. Lala, lala pi. Mengdet la ngo papa las, las ni has ni. Tama chi pule me de lala. A P P L E apale. Sa apple. B A B Y ngalo. C A T cat. Kamiaw. D O G dog. Uksaw. E L E P H A N T elephant. U hati. F I S H fish, khadok. G R A P E S grapes, so grape. H E N hen. Kasiang. La la, nangdet la ngo papa las, las ni has ni. Ta tarita pa pule. Tare ta tarita re la. Very good, good boy. Blang shana, yu la. Lima sa ong ta ong blang shana, ka en hakot ata. Ata bu pi ong. Good boy te, good, good ka blang da. Boy u khynnah shynrang. Wala kan da, dak sew na lung dak sew, na ri dak sew. Dan man wang la kan da sket da masai la ka, kaju. Ta me da kan lem ta ma chi ong ngan ong wa ta da yaw so khon ki ong lem no. Baby duck. Yok so na rit da ong. Boy duck. Yok so tan men da ong men duck. Da ya ya na rit da ong. Boy hen. Da ya as ya tan men ong. Ong woman hen. Da ya a masai, masai na rit da ong boy cow. Da ya masai tan men ong men cow. Nga suna ni ta me pdaw chen ki er lem ta hakot me la chu pdaw. Yi murwat ore me ong tar yang bru, tar ong boy, ong men. Me ong nga ngam ra khet kot mari me ju ta pdaw lem ta. La step ngam ra khet kot mari men ta cho. Man babu la step la me jang ni juare. Kin se la man babu ngwa la. Ui pyrthei la. Me chu an pyrthei swet la me. Me kan wi pyrthei jilano ta wi pyrthei me kan. Me sa an wi tu man kan yang wi pyrthei. La jen malap dap rin. Jin se man babu. Ta dap yang a klas kata. Machir machir ne da la la. Dong ne no pra da en tarik rat hine. La ko ta wi pyrthei. Lepa. Da chir dang chir wa. Hano ta yong wi pyrthei yong ong wi pyrthei. Machir. Ne tarik start lai phu tarik December tarik rat teng. La wi pyrthei la. La la me me ka khon en ta wi da. Pule kot pule meri ware. He no te me. Tawa di kuina hopa. Hau di kuina hopa. He he.